Kubor nakaslem jong Nong Hima. Kawai ka beriau ke badai ke Nong Shnong na ke jela Arunachal Pradesh. Kala syabat bat syab pendik hakibor sensyar ke China hakikat ling sun ha Shanghai. Hadian bakil kentat ya ke pasport jongka na India dak boong. Bakate ke pasport kam trekam namar bak Arunachal Pradesh ka hab ha China. Kani ke kentei ke dei ke belatip kerteng kum ke pima wang thong dok. Kala tho Harunsan X bagi nong penyat jong ketenat immigration ha Shanghai hakikat ling sun pudong. Kila bat dia ka hadu khat phra kenta haka arpoi tarik nai wiang arja arpusan da ka bakam baka pasport jongka kam trekam namar ka jaka balakha yaka ka Arunachal Pradesh ka hab haki benta jong ka China ka khubor ke NDTV ka yathu baka thongdok kadang wan na London hak baka lahyar ha Shanghai nak benda bandit cha Japan kle thu baki he officer ka tanat immigration ka China kila ong yaka baka Arunachal Pradesh ka dei ka benta jong ka China dak bagentat ban itho ya jinglong nong India jongka kila shimno ru ya ka passport jongka balak hangla ya ka ban kiu ha ka lingsun watla kala don ya ka visa Japan ka babyang ka thongdok kale thuru baki don ki officer ka immigration bat ki nong tre ka China Eastern Airlines kila nyoben ya ka bat kran ben ya ka dak boong ru baka de ban apply dak ka passport China balak hang ru ya ka bakan yo jingbam bat ki jiron kam ha ka lingsun ka thongdok kalala ban mi na katiga ka lingsun tal hadu bakala yo banikran ni ki Indian consulate ki badan ha Shanghai lingba ka jingrap ki parlok jongka na UK bat kalala ban mi ha por miet bat sedang biang ya ka jinglet jongka ka thongdok kala kerpat yu menteri ramba adu ka di India umodi bat ki weipat ki bor senshar ka India bakindra ya ka ni kamat ya kran bat ka Beijing kala kerpat ru baka sarkar India ka di ban pentikna ya ka jingket kle bat ban pentikna babaro kinong India na Arunachal Pradesh kin yo jingyada na kani jing Shah nyoben haba ki le jinglet shabar kari ka India la bun sian kal kenta ya jing persyang bom don jingmut jong ka China ban jer kerteng thamai yaki katu kani ki jaka ha Arunachal Pradesh ha ka baka China kala khot ya ka zangnan ni ka benta ba shathi jong ka Tibet ha ubnai jimbang ka New Delhi ka loong baka jingjer kerteng thamai yaki jaka jong ka India kamla ban len ya jing shisha baka jila Arunachal Pradesh hi ka dei bat kanyai long ke benta jong ka India lanu ru